To ha kane ka por nga don ïa kaban ainguh pat ïa U Trai ba ngan ïoh biang ïa kaban ïa bynta bad phi na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka voice message na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi biang sa shisien ha kane ka sngi. Bad nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi kiba sngap ïa kine ki jinghikai ba kan dei ka jingïarap ïa ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Nga la ju kren ïa kine ki jinghikai bun bun sien namar kata ka dei kaba U Blei u buh ka dohnud jong nga namar nga ïohi shibun ki briew kiba nga ïakynduh haneng rum, kiba nga shakri, kiba nga duwai, kiba nga ïasyllok, kiba don beit hapdeng jong ki jingeh katba nang mih ki sngi, kiba ka jingeh ka tur, kiba ka jingïaleh ka la jur palat ha kine ki sngi, kat haduh ba ki briew kiba pli kim don jaka ban phet. Bad ynda haba kim don lei lei ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei, kham bun wat kiba la ngeit, wat kiba shakri ïa U Blei ki poi sha ka jaka kaba bakla. Te nga kwah ba ngan ïai bteng ban hikai kane ka ktien ka jong U Blei na ka por sha ka por. Namar nga tip don ki briew ki bym lah leit jingïaseng, don ki bym lah shuh, kiba pli ki don ha ïing, don kiba pang ki bym lah shuh ban khie ban ïaid. Hynrei ki dang ïoh lad ban sngap ïa kane ka jinghikai. Don ruh kiba pli kiba don hapdeng ka jingeh ha ka ïing ka sem, kaba kim ïoh lad ban leit sha ki jingïaseng ki jong ngi. Ba ka don ka jingwit, ka don ka jingkhang, hynrei ki ïoh pat ka lad ïa ka ban sngap ha la ka jong ka ïing ba katei ka jingngeit jong ki. Don hapdeng jong kiba bun nga tip kiba shong ha ïing, kiba sngap ïa kine ki jinghikai, kiba don hapdeng ka jingim kaba kulmar, kaba bym sngewthuh sngewthaw. Pynban ka ktien ka jong U Blei kaba ki sngap ka ïalam ïa ki ba kin sngewthuh ïa ka lynti ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ngan ym man thait ban ïai kren katba U Blei u dang plie lad ïa ngi ïa kaba ngin hikai ka ktien ka jong U Blei lyngba kine ki social media. Ngan shim ïa kane ka lad ïa kaban ïai kren man la ka por. Ba ngan ym thait ban ïai kren ïa ka voice message lai sien shi taïew. Ba ngan ïai kren ïa ka recording man la ka Sunday ha ka YouTube channel kaba ngi ai, kaba ngi leh man la ka Monday, man la ka Sunday ka por 11 baje. Bad kumjuh ruh ïa katu ka online service ka por 4:30 janmiet na ka jingïaseng ka jong ngi kaba ngi pyllait lut ïa ka jingïaseng baroh kawei. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi, ngi ngeit U Blei u nang ai ha ngi ka jinglah ba ngin nang lah ban pynbha shuh shuh ïa kane ka jinghikai kaba ngi don bad ban pynbha shuh ïa ki, mo, ïa ki lad ki lynti ka ban pynbiang ki tiar ki tar ha ka jingïadei bad kane ka social media. Ngin kham lah ïa ka ban pynbiang katba ngi nang mih, ngeit U Blei u nang kyrkhu ïa ngi ba ngin nang lah ban ïoh ka recording kaba shai, ka video camera kaba ring, ki camera ki nadong shadong. Ngi ainguh ïa U Blei wat haduh mynta ruh ka dei hi ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad nga ngeit U Blei u nang pynjanai. Ngin nang lah ban leh bha bad u nang pynlong ïa ngi ba ngin nang sngewthuh kaei kaba ngin leh nangne shakhmat. Te mynta ka sngi nga kren ïa kane namar nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi la lah ïa ka ban ai phi ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ka sngi ngan sdang biang ïa kane ka jinghikai kaba thymmai. Hooid, ka dei ka jinghikai kaba nga la ju kren bha ki por kiba mynshuwa. Hynrei nga la check bha na ki jingthoh jong nga na ki barim baroh, hooid nga ïohi ba kane ka dei ka jinghikai kaba la slem bha nga khlem hikai shuh ïa ki briew. Tang ba ka dei kawei na ki jinghikai kiba nga shem ba ki long ka nongrim ïa ka jingshakri Blei ka jong ngi kaba man la ka sngi. Te nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ki hynriew tylli ki nongrim ki jong u David. Ki hynriew tylli ki nongrim ki jong u David. Lehse kane ka dei na ka Salm kaba 37. Bad kane ka Salm kaba 37 ka dei beit ka Salm ka jong u David. Bad haba ka dei ka Salm ka jong u David, nga kwah ngan pynshai ïa phi khyndiat ba na pdeng jong ki briew jong U Blei kiba bun ha ka Baibl, hooid, baroh ki briew jong U Blei ki dei kiba khraw suda. Baroh ki briew jong U Blei ha ka Baibl ki don la ka jong ka jong ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Hynrei na pdeng jong kiba bun ki briew hapoh ka Baibl, ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap ba u David u dei u briew uba la rung ha ki jaka kiba bun jong ka jingim. Naduh ba u dang khynnah rit haduh ba u da leit na kane ka pyrthei, u dei u briew uba khlem lait na ki jingeh ha ka jingim. Tang ba u dei ruh u briew uba U Blei u la ïeit eh ïa u, bad u dei u briew ruh uba U Blei u la kyntiew ïa u shajrong. Bad une u briew u don ki nongrim ha ka jingim ka jong u kiba u thoh ha kane ka Salm. Bad nga ngeit lada phi sngewthuh kumta ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba don shibun ki jingeh, hynrei lada ngi sngewthuh ïa ki nongrim ki jong u David, lada ma u u lah ban ïeng hapdeng jong kiba kum kito ki jingïaleh, bad u lah ïa ka ban jop, bad ba u lah ban poi shaduh sha ka kyrdan kaba shajrong ha ka jingim, nga nud ban ong kine ki nongrim kiba u ai ma u, lada nga bad ma phi ngi ïeng ha kine ki nongrim, ngi ruh ngi lah ban poi sha ka jaka kaba dei. Te ngan sdang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi ïa kine ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei kiba dei ki jong u David. Na ka Salm kaba 37, ngan pule ka kumba ka long naduh ka dkhot kaba nyngkong. Mar syn sdang ïa kane ka Salm kaba 37, u David u ong beit da kane ka ktien kaba shai: Wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Namar shen shen yn ot noh ïa ki kum u phlang, bad kin ïap stai noh kum u jhur uba jyrngam. To shaniah ha U Trai bad to leh ïa kaba bha, shong ha ka ri, beh ïa ka jingshisha. Pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, un ai ha me ki jingkwah ka dohnud jong me. Aiti ïa la ki lynti ha U Trai, to shaniah ruh ha u, te un pynlong ïa ka bad un pynmih noh ïa ka hok jong me kum ka jingshai bad ïa ka jingbishar jong me kum ka shiteng sngi. To shongthait ha U Trai bad ap shah slem ïa u. Wat pynkhuslai ïa lade namar uta uba man bha ha la ka lynti, bad namar u briew uba pyndep ïa ki jingpyrkhat kiba bymman. To wai noh na ka jingbitar bad ïehnoh noh ïa ka jingot shla. Wat pynkhuslai ïa lade ka lam tang sha kaba leh sniew, naba ïa ki nongleh sniew yn ot noh, hynrei kiba ap ha U Trai kin ïoh kynti ïa ka ri. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi ïa kane, ïa kiba nga ïohi na kane ka Salm kaba 37, ba nga ïohi ba ki don kumba hynriew tylli ne hynñiew tylli ki nongrim. Lada ngan pynjrong ne ki don haduh hynñiew, phra, khyndai, 10 tylli, hynrei nga shim ïa kine ki hynriew tylli. Ki dei ki nongrim kiba khraw palat kiba u David u la thoh ha kane ka Salm. Te nga kwah ngan hikai kane ka nongrim kaba nyngkong, kata ka dei na ka Salm kaba 37, na ka dkhot kaba nyngkong, kaba u ong beit kane ka ktien: Wat pynkhuslai ïa lade. Kane ka dei ka ktien kaba nga nud ban ong, ka dei ka ktien kaba da khraw shisha. Ka dei ka ktien kaba hajrong, ka ktien kaba don nongrim, kaba don iktiar, ka ktien kaba don ka jubab hapoh jong ka. Balei nga ong kumta, ngan da pynshai ïa phi, phin sa sngewthuh. Nga pyrkhat ïa kane ka ktien ba u ong, wat pynkhuslai ïa lade. Nga kwah ngan wanrah hooid ha ka ktien English ka ong, fret not. Ma wat leit pynkulmar ïa lade, wat leit pynkhih jingmut ïa lade, wat leit pynkhuslai, buh beit da kata ka ktien kumba ong ha kane ka ktien Khasi, wat pynkhuslai ïa lade. Phi i, kane ka ktien ne ka kren shaphang ka jingpynkhuslai ïa lade. Nga ngeit phin pdiang ïa kane ngan ong ha kane ka por, ba kiba bun hi ki briew, lehse wat ka jingim jong phi ruh, kaba kham bun hi kaba phi shem lada phin ïit bha ïa ka jingim la jong, ba ka jingkhuslai ka ïaleh ïa ka jingim ka jong ki briew ka dei ba ngi jied hi ïa ka ban pynkhuslai da lade lade. Ngi khlem nang ban buh ïa lade ha ka jaka kaba ngin ym khuslai. Ngi khlem nang ban ïada ïa la ka jong ka jingim na kane ka jingkhuslai. Hangne u David u hikai ïa ngi, u ong, nai pynkhuslai ïa lade. Phi kham bun ngi ïakynduh jingeh de ha kane ba ngi pynkhuslai ïa lade. Nga la peit ïa ki briew kiba bun kiba nga ïakynduh, nga la ïohi ki briew la biang, te la biang na dong sha dong, la biang la na dong sha dong ha ka jingim. Hynrei ki dang jied ban pynkhuslai ïa lade. Namar lada phi wad lynti ba phin khuslai, phin don lynti beit, phin shem beit. Lada phi wad hi ba phin khuslai, don beit ha ka jingim jong u briew. Ym don kaei kaei ruh ha ka jingim jong u briew ba un ym don jingkhuslai, kan don beit. Bad dei na kata ka daw haba ka Baibl ka ong wat pynkhuslai ïa lade, phi dei phin tip ba ka Baibl ka ai ha ngi ka jingjied. Kata ka dei ka ktien kaba nga la ju kren barabor barabor ha ki jinghikai jong nga. Ba lada phi jied ba phin pynkhuslai ïa lade, phin khuslai. Bad lada phi jied ba phin ym pynkhuslai ïa lade, phin lait. Ngan da pynshai ïa phi ïa kane ka por na kane ka ktien. Ka lah ban kham jrong, hynrei nga kwah ba ngan da kren bniah bha ïa kane. Namar kane ka dei kaba donkam, namar lada u briew u lait na ka jingkhuslai, lada u briew u jop ïa ka jingkhuslai, u lah ban control ïa ka jingkhuslai, un dei u briew ba koit ba khiah, un dei u briew uba roi, un dei u briew ba lah ban ïaid shakhmat, un dei u briew ba lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Namar lada u jop ïa ka jingkhuslai, u dei u briew ba jop ha ki liang baroh. Soitan u dei u kynrad jong ka jingkhuslai. Nga kwah ngan ong ïa phi, u dei u kynrad, u dei u trai jong ka jingkhuslai. U ïoh ïa ki briew ha kine ki sngi da kaba u bret ïa ka jingkhuslai. Te lada phi lah ban control ïa ka jingkhuslai, Soitan um don bor ha ka jingim jong phi. Te ngan pyni ïa phi ïa kane kaba ong, wat pynkhuslai ïa lade. Kaba nyngkong eh, ngi jied ban pynkhuslai ïa lade da kawei ka lynti, sngap ngan da pyni ïa phi. Lada phi pule ïa kane u ong, wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew lymne namar wat bishni ïa kiba leh bymhok. Phi, lada phi pule bha ha kane ka Salm, phi lap ba ka jingpynkhuslai ïa lade ka dei, ngi pynkhuslai ïa lade na ka bynta kiwei. Ha u pyrkhat bha ïa kata ha ka jingim jong phi. Ngi pynkhuslai ïa lade na ka daw jong no re jong no. Na ka bynta kiwei. Ngim ju kynmaw ïa kata ha ka jingim jong ngi. Ngi pynkhuslai ïa lade na ka bynta kiwei. Don ki briew kiba pli, ki don ka jingeh hi ha ka jingim jong ki, ki dei hok hi ban khuslai namar ki ïakynduh problem, hynrei ki don ki briew kiba jied ban pynkhuslai ïa lade namar ka problem jong no re jong no. Ngan kham kren ïa kane ba phin dup shai. U ong ne wat leit pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew, namar kiba leh bymhok, namar wat leit bishni kiwei, wat leit pynkhuslai, wat leit pynjynjar ïa lade namar kiwei. I don ki briew kiba pynkhuslai palat ïa lade na ka bynta ki, na ka bynta u lok, na ka bynta ka lok, na ka bynta ki kmie ki kpa, na ka bynta ki khun ki kti, na ka bynta ki ksiew, na ka bynta ki, mo, na ka bynta ki pyrsa kurim, na ka bynta ki, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Balei te phi pynkhuslai ïa lade na ka bynta kiwei? Don iwei i kong i ong ïa nga, ynda nga leit ïasyllok i ong kumne, i ong, phi tip em pastor, lada ka dei hi ba nga im tang ïa lade hi, lada ka dei hi tang ïa nga hi marwei, ngam khuslai shuh, nga la don ka ïing ka sem, nga la biang, nga biang hi kumne, nga ïoh ka tulop ruh nga dei kaba trei, nga ïoh pension, nga la biang, ngam khuslai, ruh nga da ïap ruh ngam don ei, hynrei phi ïohi pastor, balei nga khuslai, namar phim ïohi katne jyrraiñ kine nga hap peit, nga hap kit kine, uto ba kumta, kato ba kumta. Phi i hangta phi ïohi. Hangta ki briew ki bakla. Ba ngi ïeng ha ka jaka ka jong U Blei. Ngi khlem ailad ïa U Blei ba un ïeng ha ka jaka jong ngi. U la kyrkhu ïa phi. U la ai phi ka kam ka jam kaba biang. Phi la biang na dong sha dong, hynrei phi khuslai ïa no, phi khuslai ïa kiwei. Ka khlem thoh ka Baibl ba ngin pynkhuslai ïa no ïa no. Ka khlem thoh ka Baibl ba ngin ïa khuslai na ka bynta jong no jong no. Phi pule ka Baibl ka ong kmen ha U Trai la ki sngi, te nga ong ha pat ïa phi to ïa kmen. U Jakob u ong, ñiew ka jingkmen suda lada phi hap ka jingtynjuh kiba bun jait. Ka jingim jong ngi, ka, phi pule ka kitab Proverb ka kren shai ba ka dei ngi ba ngin, ba lada phi pule u ong ha kitab Ecclesiastes u ong, kaba bha ïa u briew ka dei ba un leh kmen baroh ki sngi ka rta jong ka jingim ka jong u. Phi teng teng ngi pynkhuslai palat ïa lade na bynta kiwei. Da peit ba ïoh, da phi ïoh pyrsa kurim u ba bym da long, phi jynjar ma phi. Uto la ka enjoy la jong, la ka ïaid, la ka sngewbha, phi jynjar ma phi. Teng teng ki khun kiba phi la pynheh pynsan, kiba phi la sneng, kiba phi la pyni, phi la ai ruh. Nangta kine ki kylla runar, nangta da ki pynjynjar phi, phi pynkhuslai lade na bynta kito ki khun. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada phi jied ban im kum kata ka jingim, phin ym lait jingkhuslai haduh phin da kut ka jingim. Lehse phi lah phin kylli na nga, ong, hato pastor nga lah ba ngan ym peit ïa ki, nga lah. Hooid, peit, duwai ïa U Blei, wat leit pynkordor palat ïa phi, thiah suk. Nga don da ki hajar ngut, da ki spah ngut ki briew kiba nga peit hapoh ka jingshakri, kiba bun ki dei kiba ïathuh ha nga ïa ki problem, ïa ki jingjynjar, ïa ki jingeh jong ki, ka pang ka khruk kaba shu baroh baroh shi sngi ki briew ki wan bret ïa ki ñiut ïa ki ñier ha ka jingim jong nga. Nga kylla long kum ka dustbin ha ka jingïaid lynti ka jong nga, hynrei kynmaw, nga khlem shah ba ka ñiut ka ñier kaba wan na ki briew kan shong sah ha ka jingmut ha ka dohnud. Nga kynther ïa ka bad nga ïeng ha khmat jong U Blei ka ban ainguh, namar nga tip dei U Blei uba lah ban leh ei ei na bynta ki problem jong kiwei. Nga wat ïa lade, ngam lah leh ïa lade, nga jied ban shaniah beit ïa U Trai. Bad nga kwah ba ngan ym pynkhuslai lade na bynta jongno jongno, ngan ym pynkhuslai na bynta kaei kaei, ngan ym pynkhuslai than. Bad nga kwah ba ngan shong ha ka jaka kaba nga suk bad U Blei. Nga kwah ngan pynkmen ïa lade bad U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi kaba nyngkong. Wat leit pynkhuslai palat na ka bynta kiwei. Peit ba ka kam ka jam ba phi trei, nai pynkhuslai palat, nai pynkhuslai palat namar ka jingim ka jong phi. Ngan kren ïa kane, namar kane kan ïarap ïa phi. Wat leit thait, ngan pyni ïa phi. Phi, ka jingpynkhuslai ka jong ngi kaba nyngkong ka dei na bynta kiwei. Kaba ar kaba ngi khuslai ka dei na ka bynta kane ka jingim. Ngan pyni phi na ka Baibl, na bynta kane ka jingim. Peit, phi pule Mathaios ka lynnong kaba 6. U Jisu u ong, ka dkhot ba 25 u ong kumne: Namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa la ka jingim, kaei kaba phin bam lane kaei ba phin dih, lymne ka met jong phi kaei phin kup. Ka jingim kam long kham kor ïa ka jingbam, ka met ïa ka jaiñkup? Kham ithuh ïa ki simbneng, kim ïa bet, kim ïa ot, kim ïa lum ha ki thiar. Pynban U Kpa jong phi uba ha bneng u bsa ïa ki, phi phim long kham kor shibun ïa ki? Uno te na phi uba da khuslai uba lah ban byntam shipruh ïa la ka rynïeng? Balei ba phi khuslai shaphang kaba kup ruh? Pyrkhat ïa ki tiew lili ka ryngkew, katno ki manbha, kim trei lymne kim thir. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha ka burom jong u baroh um shym la kup kum uwei na kine. Lada U Blei te u pynkup kumta ïa u hur ryngkew ba mynta long lashai la bret noh ha ka lawar ding, kaba katno tam ïa phi, a phi kiba rit ka jingngeit. Namar kata wat khuslai da kaba ong kaei ba ngin bam lane kaei ngin dih lane kaei ba ngin kup. Naba ïa kine kiei kiei baroh ki Jentil, ka mut ki briew kiba khlem Blei, ki ïa wad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Nga pule ïa kine mynshuwa, nga ithuh kumba nga shait, namar nga dei u briew ba long practical ha ka jingpule Baibl. Nga pule ïa kane ha ki snem kiba nga dang shu sdang, ngam ju sngewtynnat. Nga ithuh beit kumba ka long, ngam ju sngewtynnat ïa kane ka lynnong. Namar nga pyrkhat ïa U Jisu ba u kren ïa ngi, u ong, wat khuslai ïa la ka jingim. Kaei phin bam, kaei phin dih, kaei phin kup, nga pyrkhat, nga ong, te Trai. Nga shait pyrkhat mo, namar dei U Jisu ba kren ïa kane. Trai, mem don khun mem. Mo, nga shait pyrkhat ïa lade, nga ong, Trai, mem don khun, mem don, mo, me dei U Blei. Me shong ha bneng, nga shait pyrkhat. Ngi don ne pyrthei. Nangta de nga shait pyrkhat sa kawei de. Nga shait pyrkhat mo, nga ong, me te mem donkam mo kata ka bam, ka dih, ka kup, ka sem, leh ïa u don sha bneng. Nangta ruh nga pyrkhat sa kawei de, nga ong, te Trai, me pynïasyriem ïa ngi bad ki sim. Mo, me pynïasyriem ïa ngi bad ki sim te ka la eh palat ïa ngi. Nga pyrkhat kumta. Me pynïasyriem lei ïa nga bad ka sim. Nga dei briew ba don ka jingmut jingpyrkhat, nga don ka jingpyrkhat, nga don ka jingsngewthuh, nga don jingkitkhlieh shibun, nga hap ban peit shibun ïa ka jingim, ngi hap ban ïa peit ïa ki khun ki kti, nga hap ban ïa peit. Men pynïasyriem ïa ngi bad ka sim, te ka sim te ka shu her kumto. Nga pyrkhat kumta ïa ka Baibl mynshuwa. Nangta sa kawei de nga pyrkhat, nga ong, me pynïasyriem ïa ngi sa bad u tiew lili jong kane ka khyndew. Tu syntiew tu shu don tu, tu don ba peit, don bym peit, tu ïap noh tu. Ngi te ngim long kumta. Me thaw ïa nga, kane ka pyrthei me buh ïa nga, nga don, nga thngan, nga, mo, nga kwah jaiñ, kwah nep, nga kwah, mo, don hi ka jingkwah ban ai bha ïa ki khun ki kti, te nga pyrkhat ïa kane ka lynnong, nga ong, te ngam da pdiang eh kane. Ha ki por mynshuwa nga pyrkhat kumta. Nga dei briew ba kham long kumta ha ka rukom ïaid lynti ka jingim, ngam ju ngeit kulmar. Bad nga pule kane nga pyrkhat, ong Trai, kane kam dei ïa nga kane. Ong Trai, tip me kren ïa kane, ka da dei ne em, me pynïasyriem sa ïa nga ba u Solomon. Solomon tu, mo, da nga kren beit u Solomon lei lei tu, Solomon lei lei u mih na ka ïing ka jong David, u briew ba khraw tam ha ka jaitbynriew Israel. Solomon u briew ba riewspah tam, ba bhabriew tam, uba riewspah tam, uba nang ba stad tam, uba don lut kiei kiei baroh, u Solomon u dei u briew ba khraw. Te me pynsyriem ïa nga ba u Solomon te ka la ïeh palat. Hynrei ynda nga pule bha ïa kane, nga sngewthuh pleng ba U Blei, U Jisu u dei u Khun jong U Blei, u dei U Blei uba haba u kren u sngewthuh. Ynda nga la pule bha, nga lap ba ka jingim jong u briew pleng ka dei shisha, ba ong U Jisu, ba ngim dei ban pynkhuslai palat ïa la ka jong ka jingim. Lada phi nang ban ym pynkhuslai palat ïa la ka jong ka jingim, phi sngewhun bad kaei kaba U Blei u ai. Phi ïaid beit shaneng sharum, phi leh beit ïa kaei kaba U Blei u ai, shakri beit ïa U Blei. Hun kat kato kaba U Blei u ai, ïaid shakhmat, shakri beit ïa U Blei. Lada phi dang don ha ka por kaba eh ruh, kynmaw ïa kaei kaba U Blei u kren, ba un ym ïeh ïa phi, u ong, nga khlem ïeh ïa ki sim, nga khlem ïeh ïano ïano, ngan ym pynkhuslai, nai pynkhuslai, ïaid beit shakhmat, ngan don ryngkat bad phi. Bad nga pule kane, nga sa sngewthuh ba pleng ka jingkhuslai ka dei ka jingjied jong ngi. Lada ka Baibl hi ka ong wat pynkhuslai, ka mut ba ngi lah te ban ym khuslai ruh ngi lah. Don teng teng nga shait ong ïa ki briew, wat leh sngew ei, ngan ïathuh ïa kane. Don ki briew kiba pynkhuslai lade tang ïa ka bam, tang ïa ka ja ruh. Nga i don briew ba pynkhuslai lade tang na ka daw ba ym biang ka jingtah ruh. Tang kata ruh ka la pynkhuslai, u la duh thiah baroh shi miet, la ïakynroi ha ïing, la ïakulmar, ym sngewthuh sngewthaw. Ki bun bha ki briew kiba tang kumta beit. Kiba pynkhuslai tang namar bym dep kam ha ïing, kiba pynkhuslai tang namar ka um ka mih. Nangta ki bun bha ki briew kiba pynkhuslai lade ka bam ka dih. Nga ngam ailad ïa kata. Nga kren ïa phi da ka jingsngewthuh, nga ju pyntreikam da nga wan ha ïing mynmiet, ngam ju pynkhuslai than. Ba nga da kyrsiew baroh shi ïing, kin ïa pynkhreh bam ïa nga nangta. Nangta lada kam ïa khat ja ba nga pynkhuslai lade, ba nga pynjynjar. Nga wan ha ïing da nga la thait miet, nga shim ka ja kawei kaba suda, nga bam, nga dih um, nga thiah khop, ngan leh aïu, ngan sa bam bha lashai mynstep. Phi, kaei kaba nga ïohi ba ka dei ngi ba ngi dei ban nang ban ym buh ïa lade ha ka jaka kaba ngin khuslai. Balei phi pynkhuslai? Ynda tyngkhuh ka kali khyndiat ka scratch sha surok, tang kata phi shong phi la duh lut baroh ka jingkmen, baroh ka jingsngewbha, baroh, baroh phi la shu khuslai sah ba katu ka la. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei phi peit ïa katu kaba scratch? Sa leit phai rong noh ïa katu, kawei ka sngi phi sa i ka sa duh noh, nai peit sah ïa katu. Ka mut ïa dep shu ïaid shakhmat, namar U Blei u buh ïa ngi ba ngin ym dei ban khuslai. Im kumta phin ïohi ka jingim jong phi. Phi don ki briew ba khuslai palat na kumta u Soitan. Nga kren kham khor ïa kata. Don ki briew ba khuslai palat lade na kumta u Soitan. Ne u Soitan u ïaleh ïa nga, u Soitan kumta. Nga ngam tip ïa lade, ngam da pyrkhat eh ïa uta u Soitan ruh. Ma nga tip ba ka Soitan kam don bor palat ïa ka jingim jong nga namar nga la shakri ïa U Blei de. Ïaid bad U Blei de, ka Soitan ïa phi uta. Kham bun ïa lei ka dei ba ngi jynjar hi, ngi khuslai hi, ngi sa kynnoh bad u Soitan. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, nai pynkhuslai palat. Peit ngan pyni ïa phi na ka Baibl. Soitan te u ïaleh beit te, ka don ka, u Soitan te u hap dei u Soitan beit hi. U leit bakla ïa kata, u Soitan un dei beit u Soitan hi. Phin ym lah ban leh kumno kumno, u Soitan te un hap leh Soitan hi, u dei u Soitan ne. Te lada wan ïaleh ïa phi ruh phi dei phin tip u Soitan hi um lah ïa phi. Phi dei phin thikna bha ïa kata ba nai pynkhuslai palat ïa lade. Peit ngan pule ïa ka shithi kaba nyngkong Petros ka lynnong kaba 1, kata ka dei ka lynnong kaba 6 lada ngam bakla. Lada phi pule ka lynnong kaba, hooid, ka lynnong kaba 5, map ïa nga. Shithi ka jong Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 6, peit u ong kumno, u ong: To phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti kaba khraw bor ka jong U Blei ba un ïoh pynkhraw ïa phi ïa ka ïa kaba bit. da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh. Da bret ne. Phi kane ba ong bret kan ka, phi, nga ïohi ka ktien Bible, phi, ka ktien ha ka Bible ka dei ba nai shu pule kumto, nai shu sngap kulmar. Nga kwah ba phin da pyrkhat ba phi u ong ne, u ong da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh. Namar u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Phi, da kaba bret halor jong u. Mano ban bret? Mano ban bret? Wat leit duwai ïa ïing, long Trai, shim ïa kane ka jingkhuslai jong nga, shim ïa kane ka jingeh jong nga, shim ïa kane ka jingjynjar jong nga. Phi shah ïohsngew ki briew ba ong, Trai, shim ïa kane ka jingeh, sngew ruh Blei ba kata, sngew dei ba kata. Hynrei ynda phi pule hangne, u Petros u ong, shu pynrit ïa lade ha khmat jong Blei, pynrit ïa lade ha ka kti kaba khraw bor ka jong Blei, un sa pynkhraw ïa phi ka ïa kaba biang, u don la ka timing la ka por ban kyntiew ïa phi. Hynrei lada phi don jingïaleh, u ong bret ïa ka jingkhuslai halor jong u syndon. Phi, da phi duwai nadien nangne shakhmat ïa ka jingkhuslai, wat leit, nai duwai kein ba U Blei un wan shim phi. U Blei na bneng phi un wan shim ïa ka jingkhuslai jong phi, un wan shim ïa ka jingeh jong phi ha ïing. Ka khlem don kum kata ka Bible. Nga khlem ïohi ba ka Bible ka kular ba U Blei un wan shim ïa ka jingkhuslai. Katba bun ngi shait duwai, Trai, shim ïa kane ka jingeh, shim Trai ïa kane ka jingïaleh, shim Trai ïa kane ka jing, mo nga don hapdeng ka jing, shim Trai. Sngew kumba ka dei ba kata ka rukom duwai. Hynrei da phi pule hangne ha ka Bible u ong bret halor jong u, te mano ban bret? Ngan shu ong noh ïa phi ha kane ka por, lada ka snoh ka khñiang ha ka met jong phi, phi duwai, Trai, shim ïa une u khñiang, shim Trai ïa une u khñiang, u la rung, u la mo, u la rung sha met nangta. Ki briew ba peit ïa phi kin ong ïa phi ba duna te ha ïing sem. Lada ka par ka khñiang ka wan dem ha ka met jong phi, te bret kein kynther. Da phim lah ruh khot kein ïa ki briew, ïa bret lem se, pynshim lem na met namar ngam ïoh. Ni leh ñiar leh ïa u, ni ïam leh ïa u ba ka wan dem ka khñiang. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, phi hap ban nang ban bret kein, bret ïa ka jingkhuslai, ka wan ka jingkhuslai, bret. Ka phi la thiah kumto, ka wan jingpyrkhat jingkhuslai, bret, kloi, lada phim bret, kan da ïoh rung hapoh jong ka jingmut jong phi, ynda ka la shong slem ha ka jingmut jong phi, kan pynkulmar ïa phi, phin duh thiah duh dem bad phin ïoh depression, phin ïoh lut ki jait jingpang jingkhuslai baroh khoit. Namar ba phi lum bad phi ri bad phi shu duwai sa, shu ïam sa, shu ong shim Trai shim. Nga kwah un shim kumno? Lada ngan leit jngai kane Trai phin shai. Phi tip em, ka Bible ka ong u la bah ïa ka jingkhuslai jong ngi. Sa pule ka lynnong ba 53 jong Isaiah. Pule ka lynnong kaba Isaiah 53. Pule naduh nyngkong, naduh dkhot ba nyngkong ter ter phin lap ba U Jisu u bah ïa ka jingkhuslai jong ngi. U bah ïa ka jingsngewsih jong ngi, u bah ïa ka jingpang jong ngi, u bah ïa ka pop jong ngi, ka jingbymhok jong ngi ka long halor jong u, u bah ma u, la dep bah de. Bad lada ka jingeh ka wan mynta, phi hap ban bret de. Ba la dep bah kiwei, balei phi bret biang ha nga? Phi dei phin leh kumta ngi. La dep bah ki briew de ïa katu ka jingkit jong phi. Don ba wanrah biang ïa katu kaba la dep bah kiwei, wan ai sa phi, phi ong, eh, phi, kam dei nga, la bah utai. Balei phim leh kumta? Bret ïa ka jingkhuslai jong phi, wat ju jied ban khuslai. Nai pynkhuslai ïano ïano ruh. Wat ju shah mano mano ban pynwit ïa ka jingim jong phi. Shakri ïa U Blei, leh kumta. Dei ban don ka jingsngewsynei, dei ban duwai, dei ban kit ïa ka jingduwai, tangba haba phi la dep duwai, wat pynkhuslai lade, ainguh ïa U Blei. Phin ïohi, wat pynkhuslai palat. Phi pule hangne u ong kumno, u ong, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar sukher ma u shaphang jong phi. To phin leh da ka, to phin ïasharai, naba uta u nongïaleh jong phi u Soitan uba kum u sing ba kyrhuh, u ïaid kylleng, u da wad khnang ïano ïano ba un ïoh nguid tylli. Bad u ong kumno, ïa uta te ïaleh pyrshah kiba skhem la ka jingngeit, da kaba tip ba dang pyndep ïa kita ki juh, ïa ki jingshah shitom ha kita ki para bangeit jong phi kiba ha ka pyrthei. U ong, shu ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Kum u sing, ka khlem ong u dei u sing, dei uba dei kum u sing. Uba leh, u ak sing, ong beit da kata ka ktien. Tang nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei phin pynkhuslai palat ïa lade na ka bynta u Soitan, mynta ki mynsiem bymman ki bor jingdon. Nga ïohi ki briew ha kane ka sngi la hikai sa kata kaei sa kaei ba la pynheh ïa kata ka jingtrei jong u Soitan. U Soitan u shait leh kumta, u Soitan u shait leh kumta. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi. U David, ngan wan biang sha ka Salm kaba 37. U David u sdang da kane. Nga ju sngewtynnat ba ngan kren jrong ïa kane. Haba u ong hi wat pynkhuslai ïa lade, te nga da sngewtynnat palat ïa kata. Ai naduh mynta ka sngi ba phin ym pynkhuslai than ïano ïano. Don ki briew ba kren sniew, phin ai pynkhuslai kata, u ju shah kan rung tang khyndiat ruh. Don ba kren pyrshah ïa phi ne ba pynbud nam ïa phi, wat ju shah ïa kata ka jingim jong phi ba kan shong slem. Ka mat ïa dep shito, ka mat ïa kren briew nai ai kan snoh ïa phi, wat ju shah ka bih kaba sniew kan wan ïaleh ïa ka jingim jong phi. Ri ïa lade, khmat jong Blei, ïaid kynther bret, wat shah ban pynkhuslai lade namar kiwei pat. Kata ka dei kaba nyngkong kaba u David u ong wat pynkhuslai lade. Kaba ar u ong kumne. Ngin ïa pule ka Salm kaba 37, ka dkhot kaba 3, u ong kumne. To shaniah ha U Trai, leh ïa kaba bha, shong ha ka ri, beh ïa ka jingshisha. Shaniah ha U Trai. Kane ruh ka don jingïadei kaba jan bha bad kane kaba nyngkong. Shaniah ha U Trai. Ynda shu ong shaniah ha U Trai, baroh baroh ngi sngewthuh, oh, ngi te ngi shaniah ha U Blei. Ngan pynshai ïa phi kumno phi shaniah. Phi kaba phi shaniah, ngan hikai ïa phi kane ka por. Ngan hikai ïa phi artylli artylli ki nuksa. Kano kano na pdeng jong phi, phi shait shong kali, phi shong flight ne phi shong train, ba phi leit, ba na phi shong ha kali, ba phi leit kylli ïa u driver, ba phi ong, "Eh bah, phi nang ñiah kali? Ngan shong te kane kali jong phi, tang ba phi nang bha ne em?" Lada phi leh kumta, baroh kiba ïashong lang ha kali kin ïarkhie ïapler ïa phi. Namar baroh kiba kiew kali te ki shaniah te utu u driver ba u ñiah. Bad kiba bun bah ki briew ki leit ki shong ha kali, ki da aram, ki da suk, namar ba ki da shaniah ïa utu u driver. Ka kit utu ka kali ïa ki. Ki poi sha ka jaka kaba dei. Shong flight ruh ngam ngeit ba phi da leit kylli na utu u pilot ba phi ong, "Te nga kwah ngan shong kane ka flight, tang ba phi nang ne phim nang ne?" Ka train ne kano kano ruh. Sa kawei de. Da phi leit sha u doktor, ngam tharai ba phi leit pyni ïa u doktor ba phi da kylli doktor, "Eh, phi nang ban pud ne phi nang ban ai dawai ne kumta?" Da phi leh kumta, ka dei kaei kaei kaba ki briew kin peit ïa phi, phi dei ba duna khlieh. Phi i sha u doktor ngim ju kylli, ngi shaniah. Sha u driver kali ngim ju kylli, sha u pilot ngim ju kylli, sha kiba ñiah train ngim ju kylli, ngi shaniah. Hynrei wat la ngi ong ngi shaniah ha U Trai, hynrei ngi khlem da shaniah. Ngi khlem da shaniah. Phi, ka jingim jong ka jingshakri Blei ka dei kane. Kaba eh ka dei ba ngi ong ngi shaniah, hynrei ngi dang shaniah ha kiei kiei. Phi, ngi dang shaniah, ngan shu ong noh ïa phi kumne. Phi, u ong shaniah ha U Trai. Leh kaba bha. Shong ha ka ri, beh ïa ka jingshisha. Kane ka ktien ka mut kumno phi tip, ka mut lada phi la shaniah ha U Trai, shakri beit, ïaid beit shakhmat, leh bha. Shong ha ka ri, ka jaitbynriew ngeit beit ba U Blei u don bad phi te. Shaniah beit, U Trai u leh kaei kaei kaba khraw. U ong ha ka Salm kaba 125 dkhot ba nyngkong, u ong, kita kiba shaniah ha U Trai ki long kum u lum Seion u bym lah ban pynkhih. Kumba U Trai u long sawdong ïa ka, kumba ki lum ki long sawdong ïa ka Jerusalem, kumta U Blei u long sawdong ïa la ki briew. Phi i, ka jingshaniah kaba nga kren ha kane ka por ka dei kaba donkam. Peit, ngan pyni ïa phi kawei kaba ngi ong ngi shaniah ha U Trai, hynrei ngi khlem da shaniah. Namar balei? Ngan pule kitab Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Nga ïohi kham bun ba ki briew ki ong ngi shaniah ha U Trai, hynrei ki dang shaniah ha lade pat. Bun ba ki briew kiba shaniah ha lade. Lada phi shaniah ha lade, phin ïohi ba ma phi hi phin poi ha ka jingjynjar. Don ki briew kiba shaniah palat ha la ka jong ka jingshemphang, ka jingstad, ka jong ka jing. Bad ka ong nga duwai bad nga shaniah, hynrei ki dang pynïaid pat da lade, dang pyrkhat da lade, dang leh hi da lade. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi shaniah ha U Trai, nai pynjynjar palat ïa lade. Nga kwah ba phin ym shaniah palat ha lade. Ai phin shaniah ha U Trai. Kawei kaba nga ïohi ka dei, Tang shu bakla, wat lada ngi ong ngi shaniah ha U Trai, hynrei ngi dang kum shaniah ha ki briew. Katno ngut na pdeng jong phi ngi dang shaniah palat ha ki briew? Phi kane kaba ong shaniah, wat shaniah ha ki briew, wat leit sngewthuh bakla, ngan ong biang ïa ka ktien. Don ki briew ba ong wat ju shaniah ha ki briew. Phi lei phi shu ong kumta te ñia leit jingïaseng, ñia leh kumno, ñia nym shaniah ha ki nongïalam, nym shaniah ha ki para baïatrei. Kam long kata, ngi hap ban ïa shaniah, ngi hap ban trust ïa iwei pa iwei. Lada phim shaniah ïa ka lok, ïa u lok, ïa ki khun, ïa ki kti, ki kmie, ki kpa, kata ka dei ka jingim kaba kordit. Ngi dei ban ïa shaniah iwei ïa iwei. Hynrei ka jingshaniah kaba ka Baibl ka kren ne ka dei ba ka jingshaniah kaba ngi buh ha U Blei ka dei ban long beit kaba long complete, kaba ngi shaniah lut ha U Blei ka jingim jong ngi baroh kawei. Ba ngim da shaniah than ha ki briew. Ngeit beit ïa U Blei. Ka Salm kaba 146 ka ong kumta. Phi pule ka Salm kaba 146 ka ong, dkhot ba 3, wat shaniah ha ki syiem lymne ha u khun u briew bym don ka jingïarap. Ka mynsiem jong u ka mih noh, u leit phai sha la ka khyndew. Ha kata ka sngi ki jingpyrkhat jong u ki duh noh. Kata ka dei ka jingong kaba plain simple beit na ka Baibl. Na shaniah palat ha ki briew. U briew te u dei u briew hi. Phim lah ban shu shaniah lut. Ka Baibl ka ong, dkhot ba 5 ka ong, suk uta uba ka jingïarap jong u long U Blei Jakob, uba ka jingkyrmen jong u ka ha U Blei jong u. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba phin sngewthuh ba u David u ai kine ki nongrim. Kaba nyngkong u ong, wat pynkhuslai ïa lade, kaba ar u ong shaniah ha U Trai. Phi i, kane ka jingshaniah ha U Trai ka dei kaba wanlam ïa ka jingjahthait, ïa ka jingsuk ha ka jingim. Shaniah ha U Trai ïa ka jingim jong phi. Shaniah ha U Trai ki khun ki kti. Shaniah ha U Trai ïa ka jingshakri Blei. Shaniah ha U Trai ïa ka jingkoit jingkhiah. Shaniah ha U Trai ïa ka jingpyndap, ïa ka jingpynbiang. Lada phi nang ban shaniah kumta ha U Trai, U Blei un ym ïehnoh ïa phi da lei lei ruh. Nga pyni ïa phi ba ngi ki briew wat lada ngi ong ngi shaniah ha U Trai, ngi dang shaniah ha lade, ngi dang shaniah ha ki briew. Kawei lei lei kaba kham sniew ka dei ba ngi dang shaniah ha ka spah. Ka spah ka tuh ïa ka dohnud jong ngi bad ïa ka jingshaniah. Dei na kata ka daw U Blei u kham kren ïa kane ba ka dei kaba ngi donkam ban phikir. Phikir bha ïa kane namar ka spah ka tuh lut ïa ka dohnud jong u briew. Ngan pule ïa phi na ka Baibl ka ong kumne. Ngan pule ka Salm kaba 49. Ka dei ka Salm kaba nga kwah ba phin kham pule. Kane ka Salm ka ong kumne: Sngew ïa kane phi ki kynja bynriew, shahshkor phi baroh kiba shong ha ka pyrthei. U da ong kumno? U ong, kiba rit, kiba khraw, kiba riewspah, kiba duk lang. U ong balei? U ong, namar ka shyntur jong nga kan kren ïa ka jingstad, bad ka jingpyrkhat ka dohnud jong nga kan long shaphang ka jingshemphang. Ngan pyndem ïa la ka shkor sha ka pharshi, ngan batai ïa la ka phawar ha ka duitara. Phi, shuwa ba un kren ïa kane, u da ai kata ka jingïalam, ka jinglamphrang, mo, ka introduction. Ba u da kyrpad ïa ki briew kiba rit, kiba riewspah, kiba duk, kiba jynjar, kiba heh, ba aiñ, ba don bor, sngap ïa nga, u ong. Ngan da rwai ïa ka, ngan da tem da ki duitara, ngan da ïathuh ïa phi. U ong kumno? U ong, balei ngan sheptieng ha ka sngi ka jingshitom, haba ka jingleh bymhok ki khongdong jat jong nga, ki ha ka khongdong jat jong nga ka kerkut ïa nga. Peit, u ong kumne: Kita kiba shaniah ha la ka spah, bad kiba sngewsarong ha ka jingbun ka spah jong ki, ym don na ki kiba lah da kumno kumno ruh ban pynim ïa la u para lymne ai ka kuna ha U Blei na ka bynta jong u. Naba ka jingsiewspah ïa ka mynsiem jong ki ka long kaba rem, bad ka dei ban ïehnoh bymjukut, ba un ïoh ïai im junom bad ba un ym ïohi kaba pyut. Phi, u da ong hangne, wat leit shaniah, don kiba shaniah, u ong, ha ka spah, bad kiba sngewsarong ha ka jingbun ka spah jong ki. Ym don uwei ruh ba lah ban pynim ïa la ka jong ka mynsiem lane ka mynsiem jong u para jong ki. Lada phi pule lut ïa kane baroh khoit, u kren, u ong, wat leit shaniah ha ka spah. U sa ong ha ka dkhot kaba 20, namar ngam ïoh shuh shibun ka por, u ong, u briew uba ha ka burom bad u bymshemphang u long kum u mrad uba ïap duh noh. Bad kiba bun bah ki poi ha kata ka kyrdan. Ba ngi shaniah ha ka spah, ba ngi khlem shemphang ban wad ïa U Blei. Ngi khlem shaniah ha U Blei. Nga duwai ba mynta ka sngi, kane ka nongrim ba nga ai phi artylli, ngin sa ïa bteng biang na kane ka Salm kaba 37. Kiba u David u ai, ki dei ki nongrim kiba khraw. Wat pynkhuslai lade, shaniah ha U Trai. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga ainguh ïa me namar kane ka jinghikai, bad nga da ngeit skhem ba Trai kan long ka jingmyntoi ïa ki ha ka jingim kaba man la ka sngi. Bad ngan ïohi ko Pa ba kin lah ban jop ha kane ka jingim. Bad u Soitan un ym lah ïa ki. Kin ïoh ka jingim kaba koit ba khiah kaba roi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.